Ka projek ban pynïaid ïa ki school bus ha Shillong ka ïakynduh jingeh ha kaba kiba bun ki skul ha Shillong kim don ïa ka jaka pynïeng kaba paka. Hynrei hapdeng ki jingeh ka sorkar ka la thmu bad ka la sdang ban pyntreikam ïa ka jingpynïaid ïa ki school bus ban pynduna ïa ka jingdheng kali ha sor Shillong. Ki la ïoh 82 na ka 100 ka jingmynjur ki kmie ki kpa ïa ki khynnah skul ban shong da ki bus skul ban pynbiang da ka sorkar jylla. U Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui u la pyntip ba ka sorkar ka la pynlong ka jingjurip halor ki jaka pynïeng kali na ka bynta ki school bus bad ïa ka lynti ba dei ban ïaid. Ha ka affidavit ba la phah sha ka Meghalaya High Court ha ka 17 tarik u Nailar, ka sorkar ka la pyntip ba ha ka jingleit ïakynduh ïa ki skul la ïoh haduh 82 na ka 100 ïa ka jingkyrshan ki kmie ki kpa ba ki khun kin shong da kine ki school bus ba la ai da ka sorkar. Ka sorkar ka thmu ban pynïoh haduh 50 haduh 60 tylli ki bus na ka bynta kane ka kam. Because many of the schools, they didn't have the good, I mean, a large enough compound where after dropping the student, they will park in the vicinity of the school or inside the school campus. This study is going on. Whatever our Honorable Chief Minister has stated in the budget, whatever the government think, I think, after taking all this consideration, this will be one of the steps to ease the congestion of the city. Ha ka jingsumar ha ka sien ba nyngkong eh, ka Woodland Hospital